menongkong hingi kawak menong ba asa kongres ni klem dan jimut ban penhap ya ka diskonsil ni hap no role ban penhap ka diskonsil hante hapo diskonsil ndre ke jing ya shoot paramaki ke jing ya kenok paramaki ke jing ayu paramaki ki penhap den kata ki sakot ini te ni misnyo ba namta ki interest yang paiba namta ki interest yang ka council te ting try ni hap isin namta number 1 ni mari ong ki ban ya join lang bat ki ni baroni la pun ni ba ngai ni discuss ba ni ya thir ba po party ni syam ba ka way ka ba na i ba ka amendment jong ka 6 schedule ka long kin selek menta kin sebanra kilara parliament ha ka 6th of February 2019 de kani ka amendment kila submit ka report on the 5th of March 2020. Te menta ka BJP kan manra ya ka amendment jong ka 6 schedule hapo parliament. Haswa pakan ra ya ka apar ya ka amendment hapo parliament kidon kam ya ka views resolution na ka this council kidon kam ka views resolution na ka state comment nang ta kinsa accept leni deny leni kin kentai ya kita ka resolution ngingim tip ke accept ne kentai ring isi hukum ke parti nila perhat ha ba ka 6 schedule ke day ka bala sedang menduk mensuah ka pol kongres ka ba ai namta ka riti ke dustur jongi ka jaka ki puta jongi ki ka best ka day ha ka 6 schedule tingi try ni perhat ba ni in klet ya ki ego ke jing ya per hang ne hang ten re namta ka amendment jong ka 6 schedule ngin ngot ya ka e tam mi ban don banta ban say something tengi say something hano berkom we have two options kawai options lada ngin lek hasurok ngin lek hamot pran ngin lek ha polis bazar ban ya ban protes persya ya ka BJP ha ngin lek sedali ban persya lene ngin rung hapo this council ban ai ka resolution hapo this council kenang ba ka ka benyidon hukum ka parti ila ban ai lada ki accept so hangi tingi la thir ba penskan ngidon bok kam experience ba namta keningi ong ba ban ya begele surok ka jing penduk mentoy ke bon kinorep ka bhangin runga diskonsul in pan ka resolution ha diskonsul in the trailer kenang ngin yo ban amen ya ka baru gi ya mixed ka diskonsul bat ka state ni de pan ya fair example ha ka por ba doktor mukul ulong chief minister udi kongres hiro ha ka to ko por ba pensengan ulong UCM udi kongres Andre ba pensengan macam ting nan taban penyok bor ya ki rang ba snong aku tu ko por ba pensengan le chado supreme court te kamde ka ka barai ha po state comment le ni ka barul ha po state comment ka di ban rule hadis council kamde ka no ka jingetre ba yetre lang ha po state comment ka di ban long ha council kam long ra kala kan ya fair la de ka jo ka party le ka different party ka council ka don ka jong ka state ka jong ka kata yang na try ni pan fair ka state pat ka diskusyon kamu hang tingi long opposition hang ningi long ruling kam long kata anya po council kam don re ka 10 schedule mo ka ban disqualify kam don re kata ka ne kata the example man hakini example ku marang di si marang utrelang pat ka ruling ha po ni klem na congress ni klem expel you ni sya utrela do don na marka an ka sya tabeli ngim sya te kata ka daw ka jingrum jongi hapo ka council kamde bai ne kwa kamde da mon re tang pan pne pensa tang nanta ke interest of the council means interest ng ki kasi jantia bat ki karo jongi kam tam kasi jantia kan ke discuss interest ng ki nala amen pat ka sedol ka kata ande tang kasi jantia ka kata ki karo ka kata yang popun ki kumbachi katwai tili ki district council ka kata daw ni kum ka kam tam kasi hills di perkat seni ba kane the rest nga try kani ka you ni accept igijingkeli kat pi kwa man keli tela dadon ka ni accept igijingkeli min jubab tambah ka number 1 nga ka amen schedule ka day ban penduk bor no ya ki rang ba snong ya ki sim kata ka bai kam tam ayo hanu kerkom kin introduce no ka election commission kamut mentala dadon ke jing yele election hapo snom hapo thao kamde shu ban conduct kis aim lene ke council barabor habadon ke election hapo snom ke council ka authorize us aim ulek ka
baik election kisah ai ke sanat ikiram asnong melo beri benjok rekum kalong mentah ke amendment kalong baik direct naka election commission jong ka state hak ka council kin salah best kata kin sali penilai election mut ka bor jong kisim ka bor jong geram asnong kamlong kani kan man ra bun ke ji kajia tak we ka ba ka finance example mentah di release kisah napa Delhi di release support council ulek ki ai ketuk kisah di ketuk kisah kin audit kemud kam sudan tu ke free hand ku menshwa ladai di collect tax lani kono dis council mud kis emro gila ban hap haka ka ain ka bakin sa frame kat kam ki rules ningi siam ki bon ki mentah kanam dei show ka reti ke dustur kelalong no ada ka way ka reti kala change no ka intention jong ni kalong ban protect ban pene ban pensa ban preserve ban promote chi sam dei ban penduk tingi siam ba kane ka way ka long ka ban kampa ka aman ban jong ka siksikul ka ngite ban ni don ti hangno nyimla ban don ha state government nyimla ban don parliament nyimla ban don ru andre ni batai ro ting accept ra mereka bela ke dei tang hadis susul nala kata ha ka jing ya fail jong ka UDP ban NPP ke jing ayu jong ki khot ini ni join da kata intention ka ba